khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka sorkar jylla ka la mynjur ban kham pynheh ïa ka jaka ban pynsah ïa kiba sah ha them motor ynda la kynriah sha kawei pat ka jaka. Ka sorkar ka la ïathuh ïa kane ha khmat ka ïing bishar ha ka por ba shim bishar ïa ki mokotduma kiba la mudui da ka sorkar jylla bad ka Harijan Panchayat Committee. Ïa kane ka kam la shim bishar da u Chief Justice u Sanjib Banerjee bad Justice B Bhattacharjee kiba la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingshim por bad bym lah kloi ban pynbeit ïa kane ka kam bad pynmih ïa ka hukum haba ïadei bad kane. Kum ban pynkynmaw, ka sorkar jylla kham mynshuwa ka la dep pyni ïa ka jingbatai bniah haba ïadei bad ka jingpynkynriah ïa ki 342 tylli ki longïing kiba sah ha them motor sha ka jaka kaba don ha Shillong Municipal Board. Ka ïing bishar ka la pyntip ruh ba kito kiba sah ha them motor ki la leit ruh sha ka sorkar pdeng ban pynsngew ïa kane ka jingpynkynriah ka sorkar jylla bad ka sorkar pdeng ruh ka dang peit ïa kane ka kam. Ha kawei pat ka liang, ka ïing bishar ka la buh por ban shim bishar biang ha ka 3 tarik u Risaw, namar kane ka kam ka la sahteng la bun ki por ki sngi.